Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ban kenteu ya kasap le kai football jong ki kena bat kisamla. Kam tam ban ai man siem ya kiba hakathai nong kendong. Ka kanhun na kasnong kanchi ya ka bratep kup ka kanchi Bangla Social and Cultural Sports Club. House nam arja kat pra balala. Kelas dang ya kawai gelempong ya kop le kai football. Ya ka bratep kum ka knockout football tournament. Ha ka bala pedang ru ya ki kanhun na kaleng ka jela ban yesim bentalang. Mentau senam arja kat kandaru kane ka kanhun kelapan kreat syasat ban pelong biang ya kani gelempong ya ka ba on tap kum ka second knockout football tournament 2019. Ya ka balatmu ban pelong nadu benai nailar hadu benai nok pra mentau senam arja kat kandai ha ka jo ka snong kata po kanchi. Ya kani lapan bena da kinong ilam jong ni kaseng ha ka jingi kendo bat kinong patai kubor ha Shillong Press Club ha ka praterik mentau bena jemang arja kat kandai. Ka khusnam na ka benta ka kanhon ka bajab ha ka ni kelempong kan long lai lak tengka kat ba ka kanhon ka bon ba arpan kan yo silak tengka na ka benta ka bayrong ka wei ka kanhon kan ha ban seo lai hajar san spa tengka bat ya ki jingna kai on pelong tang ha ka sisien chiteo kata tang ha ki sngi yo jong ka yo kanchi ka jing pelong ka jongi ya kenika football tournament le se na wei snam cha wei pa ka snam ka long ban kentiu ka sport support jong kanika ri ba ka jet pen ri ba jongi ka wei ka long bangi i ba kanika sport sakini skip ki juk ki bomenta kala q step ba po jeri ka ri ki jongi bangi i ru ba ki kun samla nadu ki hap ki barit ki badai jong ka jet pen ri ba jongi ki dan sha ka sap te kumta na aliam jongi ban na ka bor jong ka snong ila sei ya kat ki badan ka buit ka sap ka jongi na ka benta ban pelong ki kanik football tournament bat kani ka madan football ka jongi ka dan harut jong kawa kan si mas ndak jong kawa kan si nang ta ka dan ru let's say harut jong surok national highway Shillong Tutura road bat kelong ka jaka ka pedeng ha ka bangi i pat ba response ma wan bat pet ka kam tam e ha kini snam ki bradap ador jong tiket ka bangi ngi jusim kelong tang live ho tingka bat nila ban ong hakani ka poru ba ka jikpen krek ka jongi ka football tournament hakini ki snam ki bladap nila pelut da ka bangi snai ki galeri da ki diem bat nila pelut ban sna hak ta rukom ban penwandur ban penyahap bat ki kerdan ila ka football ki ba ki we pat ki organize tindak liam jongi ru nila ile kat bala ban pendiang ki kamadan bat mentaru ni dah penbiang ni kamadan bat akan juga puah ni penbiang ru dah kebangi tap ya ki galeri ha kebangi lasna de ki ding ha borok sodong jom kadi kamadan ke jongi